Kublai shibun yapi ki prolog ki badon interest ban tip syapang kane ka Tirus. Timentang klaim dapat Islam ya kapor jongpi ngan sedang no hi ban batai ya kane ka Tirus prolog. Ngan persangkat balak ban pensutu yapi Henry prok buat la kataru lada ngam la ban pensutu syai pakai yapi. Don't hesitate to call me or WhatsApp yang prolog. Kublai shibun nakabenta kapor jongpi dongan sedang no menta. Perlu kani ka Tirus kadai ka Russian company ka bami na Russia nadu saus na mensua. Kad bahay India pat kadang long kun lumba tang chis nem namar kata ni na Meghalaya kadang biang makapor bangin trace tom ban penhe ya katim jungi da ka bangi ya lang klem sange klem du jingkermen. Hakani ka Tirus don South Liki franchise ka banengkong easy medium hard but grand. Te hang ningan batai fi tangka easy franchise namar barro ngi haban yai lengba kani ka easy franchise kata tang khandai spa ngi haban activate ya ka ID jongi. Te nakani hi phila ban Q shadow ka medium hard but grand kadong kanlong non working plan. Te ladangi la ban pendep ya ka easy franchise perlok barro ngi la ban Q shakate hadu ban poi ka grand franchise. Te lada pipet hakane ngidon chip haka easy franchise kadon chipau teli kiring system ka bagi kot wei adu chipau. Te nakane ka ring philaban kamai hadu sanpulai lak arpo pra hajar. Naka medium franchise pade kadon ka tendering system ka johi te pin kamai pade hadu ar kron ribun lak sapu hajar. Kadbana ka hard franchise pin kamai hadu san kro laipu ar lak prapu hajar tingka. Naka grand franchise pin kamai hado sanpulai krur arpopra lak. Te perlok kumbang ala ong yefi hakawei ka haka easy franchise kadon chipau teliki circle te mentangin chim kane ka de ka circle ka baningkong. Te haka circle ka baningkong marsin deb register ka ID jongpi pin don hapding kane ka circle. Okay, te south liki position kin play na ka bantaba pin pendap breu. Okay, perlok baar balai basau basan kaningi haban pendap kidaw da kidaw nan jongi. Okay, te kabaneng kong sumudur ladangi piyo itu I perlok I daw nan baar te kabasng suk lada itu I baar iyo daw nan itaw I daw nan jong itu baar inwan haka four position haka nika ring jongpi circle jongpi. Te susu lada piyo I balai haka direct haka dai daw nan jongpi te la itu I balai lada iyo perlok daw nan iwei te insalong basan ituru insalong basan hakan dika circle jongpi kamut kan nika ring jongpi kan sa complete perlok. Okay, te nim pimdei banting okay hakawi ka circle pi haban bat hadu sangut ki bru lada pila ban yo perlok tang arngut ki baterai continuously kila ban yalam ya fi shadow ba pinda poy da hakatiga grand franchise namar ba nalor kan taru kabasutanat kalong ba lada ki upline jongpi ru ki trei kan overflow ki downline chaka tim jongpi lada ki upline jongpi ru utrei kan overflow biang kini ki tim chapo ki daw chapo ka tim jongpi te kata ka basngutanat hakane ka Tirus nalor kataru lada pitrei ma piru kan sa pendap lang lada trei ki downline jongpi ru kan sa pendap lang ka tim jongpi te kamdei ka bae ban yo perlok tang arngut real good leaders perlok kata ka basutan nak akan te perlok kan jiayu la de pi pendep ya kan ka circle ka baningkong la de pi pendep ya kan ka circle ka baningkong pin kamai $5 kan ni ka $5 ka system automatically kan play ya ka circle ka baar jongpi kamut haka circle ka baningkong nimpat la ban withdraw perlok te kumlungin pendep ya kan ka circle ka baar sumudur kan ni ka de ka circle baar jongpi menta kamut itu baar itu first position haka tu ka ring banengkong jongpi endai la yo sangut inwan haka ne ka first position jongpi. Okay, in rung haka second ring haka position jongpi te itu balai ru inwan endai la yo sangut inwan haka second position haka ring jongpi tu basaru kumta enda pendap sangut inwan haka tu ka fourth position jongpi basan ru kumta te kumtu bai kayai te perlok enda pila adap complete ya kan second ring pin kamai ku mapio yang tu ka total $10 naka $10 $10 kin pendon kamban play ya kateka third ring jongpi
long kumba pi activate ya ka third ring jong pi te perlok san peu ka ban play ya ka third ring jong pi lai peu ka ba fi withdraw ka dei ka total ka dei pra peu dollar te sachi peu dollar ka sachi peu dollar kan play biang ya ka second id jong pi kumba pi activate ya ka first id jong pi khandai spa nakatu ka chipeu dollar ka ba reinvest ya ka second id jong pi pin ladap enda pila pendap ya ka tu ka first circle jong pi mdeit pi ba wat perlok handre ada kitu ki downline jong pi okay automatically kitu ki downline enda kila reinvest te enda pila poi biang ha ka second ring pin kamai khandai peu dollar chipeu dollar pat hangni ha ka second reinvest pat de pi chipeu dollar pila ban withdraw Prape dollar pila ban withdraw chipu dollar reinvest biang ha ka third reinvest te ha ka third reinvest la de pi pendep ya ka circle ban kong pi yai biang second ba ar pin la ban en khandai pu dollar te khandai pu dollar pila ban withdraw khandai pu dollar te chipu dollar ka reinvest again and again pila ban kamai perlok nakani te ka tu ka first id jong pi ka ba ka first id jong pi ka ba pi siu khandai spa kan yai cha ka third ring jong pi te ka food fip kan long kum tu beji kan yai telun kum tu kan yai telun kum tu perlok te hadu ba pindala ban kamai hadu san phu lai lak tang naka rang ka baning kong te perlok ngilawan syabakut kani ke jing batai jong kani ngan ong ifi lada pisku thu ya katu kalong kala biang ba pin sedang ban join ya kani ban activate ya ka id jong pin nang ta persyang ban tre namar ba lada ngipet ka jing ka mai na kani ka Tirus kalong ka pun rukom pe ya kani ka Tirus investment fund POE real estate investment Moscow real estate affiliate marketing decentralized stock exchange multi currency exchange stellar program property investment microfinancing investment in IT sector health products blockchain lottery blockchain casino educational platform wiki lab service Pinterest token but messenger pila ban kamai na gini baro te kublai shibun perlok ba pila sngap hadu bakut kani ka video te kitu ki bas shupej ya kani ka video la de pikwa shisha ban join kadon ka whatsapp jong ha ka tu ka description box pila ban kontak yang ngila ban stang ban tray kitu ki bala deb register ro persang ban tray kat ba pila te kublai shibun kiwi pat kejing batangan la ban batai fi suki khnang bangin la ban kiu ha kani ka tim kublai shibun